hausnam si hajar san spa khalai SK Moses ulai alami yaki Israel na kajing long perahu Egypt buat kajing ya selok berublay haduk kumbah riu langgut ki senrang lengkat berki kentai berki kena lantat baki si million siteng ki priu di belambi na Egypt sia kari kanan kari jong kajing kular ha kata kajing lek ublay ulakhot i Moses banyak kenduk ha ulum Sinai hang tau la ai arteli ki maulong keniap balah tho ya ki si hukum bala patha ya bantai ka senduk ka bakentang panbu iki maulong keniap jo ki si hukum ka jutang ni ka jing yate ka bala pelong ha pedang ublay bat ki Israel ka senduk jong ka jutang kalong ka bapela hapok jong ka kadon ka tiar ka bakhlain bor ka bala ban penia khlat ya ki wa kala ban penmadan ya ki lum kala ru ban penjot ya ki kenhun sipai ka senduk jutang kadai ka mesin ni ka teknologi ka bakhlain bor bah pala pendon kam deki alien men lai hajar san spa snam men siwa Moses wala ukam maka senduk ka jutang kadai ka bala ahu de ublay pause kadai penban ka ba usyutu ya kana kinong Egypt kanai ka senduk ka badon ki kirabem maka kamlong ka senduk kumbaki beriu ki perkhat namar bahapok jong kanai ka senduk kadon ka mesin ka bala man penmi ya ka boarding syai electricity ka bakhlain bor hadu kata-kata kamlong sngany wa tang ban kata ikaru handai don kam mi kejing yada ladai bandon kijat jang bekerpang kenang berkhanglat ya ke radiation ka bambi na kata senduk ka bible ka batai baki beriu ki bakta ya ka ki yopang pat om slam ki yap usnyu jong ki uhap hi ka khmut ka khman ka sentur ka play da ka snam ki tersim semprek ti ki hap hi na kata ka jing kata ka radiation ka bambi na kata senduk kan ka senduk kadai ka bala tu napok ka king chamber ka badon hapo upai remit kajakah kapal jupan dengan kam ki aliens ban generate ya ka bor jing syai electricity mentala dangi pai biang sa jing itu khana jong Moses ubalong sisya uparu akinatan Moses kadai tang ka kerteng basu thau akinatan ubala pendung ka jing mandi tah uwai ublay Egypt ta kambut ya amunra ulalong uwai nakini ki anunaki balang bajong layo ikaktian amen kabaki beriu ki jupan don kam habaki duai ki Israel kim dai kim rau kumba ka bible gaya thu handai ki dai ki dong bu jong akinatan ne Moses kini ki phet na Egypt ya lengbai ka duriau Red Sea Red Sea kan ni galak mandai tang jing pakalah ka translation pat haba uparu langsung thu baka telong boarding jong ka Egypt kalah syak tu unai uparu bathamai ulah pak budin ni ki beri Moses kani ka senduk kalong kum ka reaktor ka badan kam bahai uparu lem kum ta unjen dala pak thuat ya kinong tu jong ka haba kinong but Moses ki bada ki langut ki yat wiri ka khlau ya ka risiap hadu sapo snam kenti kumno kini ki beriu ki im dai ki bam namar kat kum ka bible ka ong badai ka kampala jong ublay kabambut ya uyawe pat udai tang alien ubah kelablay ki beriu ki bamane ya kumbalaju ya kerenteng ya kande baki alien ki dai ki jing thau ki balong advance bah kamtam ha ka teknologi kadai lengba ka teknologi ni ka mesin ka badon hapo jong kande ka senduk balasna penmi ya ki pu ki jing bam bagi khot kerteng ki mana kawai ka skul ba Amerika da ka penden kami ke jing tha ke jing thau jing wo ki badon ha ka bible kila persyang la depru ban rikrit ka bakum kata ka senduk ndai lap basyak khangno namar bakandai ka senduk ka baki sna ka penmi sisai ka energi ka bor ka bakhlain berkepasir kai hadu kata-kata